Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kakong sarita lingdo kabadai kekertong jong keseng PDF ha ki election kabala dep haus nem arajar khatpra hne kasngi ka hanyo tarik upnai rempang arajar arpulai kala anjing kersan bopura UMDC ka maulai constituency ubadai ru ukertong uban yakun ya kini ki election ka bamenta haba kren ka jing ilang pedang sungubha kakong sarita kala yathu ba kila syong perkhat labun bun sin badhadin kani kila shim ye karai ban ai ke jing kersan no ya ubreu ubatrai na kabenta kipat ba kala ongru bangidan kam yu nong mi khmat ubasyong hamaulai umdai yu ubreu ubasyong basa shabar kamaulai namar baki basyong hamaulai kinsuk ban trei bat pet yiki jing jong kipat ba kala kerpat ru ya uba taibor lang pathau bala da ujob undai ban long ka jing kerku na kabenta kipat ba kamaulai hagani gasngi de kispangut kinong kersan ka kong sarita kiledon bentalang hagaban penpau ya kajing kersan ya karai jongka baru ban penpau ya kajing kloy jongki ban ya trelang hagaban penjob don burom ya ba taibor lang pathau ya kata kajing ringkat bat kinong nyalam nong kersan kejungi ya kebakilawan nah kanika jamit ke bamanta ban khot ya ban dan bentalang namar baki kwa ban ai kajing kersan nagaliang ka kunun ki chongki nagabenta ka jingkala ka ngidon kam baro banwanra apo krisnong molai ka bi kejongi te bersyukran kendia hagbai de bat XMLA XMDC jongi ba from the song kaji bangkwa dor play ide wene ki nongelam ubarat ba jo krisnong molai ya ba ngelei ki snam balalet no ya ka jingtrekam ka jongi ya ki kam ki babun de le nagabenta ban kentil ya karoi ke kiu hapo kasnong molai bi kejongi bana kapor bilong MDC kana kabor ka baidon ila persyang nagabenta ban pet ban kemi ya kabit ka biang hapo kasnong molai constituency kejongi ban amtang kata ha jinglong MLA kejongi samsnem kidan bun kikam kipau bat kila pensanam ya kasnong molai bi kejongi da ka jing tres tom jongi ngadop keren bun ketien kay ka bang skwa banong bagawe ni kam ki bakra ko pamai lale ba hadu menta wat ka sarsulong ka perturu kade ya ka molai bypass nadu ba ka wan kade ka molai bypass ka jingdheng kali hapok snong molai kala duna ba ba ya kade la yo jingero na keleng jong ka jela ka jongi ya ka jingla jongi XMLA jongi na ka menta banwanra ya kade ka molai bypass pada ka jingtres dom jongi ya ka ba ilale nakabenta ban kan ikitray jaka ban penkomo ikitray jaka bakin ay jaka banwan ra ikati ketika dika achievement kabak hedo kabamai ilatray bakidan bun kikam kabamai ilatray kabang isutanat lu ya kecing perkhat kejungi nam ta kun samla kamta mak beide bakin kecing ora ya ki artificial ta fopo manane kabalanong kawe ni ki manan niliakai kabang ilapanon kabeningkong do hakasor silong kejungi ya ka manan ka ba ngiong kala bandi ka manan jaka klop ka ba mai kum MLA to por la banwara bat kipun kikam ba mai ilale bat dei lingba ka ni ka jing ya limti ba ka jing i jonga kum khun samla to por jing tre kam ni rong ba ka sapoi ban pelong ba hadian ba ngilai dan betalang banyak kun nya ka we ka election of sem arjar khatsa hoy walangin simpai makanas ka thongru nadu kitu kipor ngelayo ban budien ban ban pet iki kam mami lale ya ka ba ngintre nam ta ka ba kamiap jokisnong molai ban hakini ki sem lenyo kidan ki project ka mai ila persyang ban pramlenti tenre nak dapat ka ba mlaban pedep por kabalala ban pedep nakalian cunga ngala budien banglala ban pedep ya kita lebih kenal ini ka tholong lumane moyong ketika water supply ka bangilayo nak sarkar khandai pesan kurun banwara nang ta nang pathaw siliang nam ta kini ki samplik snong ki balada nak jingtumu ban next kam ba hakini sing por mawan kumba pie ni ba faung namar mairi lelam yang hausam arja khasaw shapi bapin phai lang sangaru banyarap yang next kam baktu kecing ki jong pi ba faung kan wan lang hangaru bangis kemba tak kecil kerku juga yin juga faun nak diga jambit baglawan kediga jirsan ingit skem bangin sepoi sekata kebenta ke bangidan kecil tumu ketong nak benta bangin syakri ya kasnong molai biit ke jongi tetak dapat ba hakani kepor ke membenta wana pedek kepor ke bakendian makanaru
Kadi ka jamit pemerintah kalau ka jamit ka ba ngin sedang banwara ya ka jingkela ya senong mulai nak kadi ka yen jong XMLA XMTC ka jongi nak ka benta bangin penkeladur ya ka senong mulai bi ka jongi banga ngalai ya kadi ka chipen report ko mai rilai ngin persyang man budin ya ka ba ini uri romba male tenang bagi wara ka cikrekam ka bakut apa ka senong mulai bi jongi hak sedam ki por bendangwan te namar bakapor kam sya bangin Islam kaya ka masukwa panong yapi hak bayde bakani ka election ka bansawan kladon ki bako ki balong ba sispa nak sispa ginyo abay sya ka jingjong nga ta kamlong kupta kaya ka masukwa panong yapi kendiat hak bayde bakani ka ba ka election ka ba ka salong taw sa marja play nga kenmau denong ya ka jekren la pi kenmau arja khatsaw nglaile ya ka election haka apa kajing yalam nanti jong i FS kaji bangkuah dor play bang na kenal drong be bahaus nam arjar khatsaw hau benai Oktober ladang baklam nga ila khat nga siye banyak keren banga ya kajing anut ke jong i ibaidon na kamtaus nam arjar khatra haka ni kajing kendu jengabat i na kenal ke kentien ke bawang mai bayong tibor nginyele pumno khatra pinyele ma peine pinyele manga ya kata kati bo mai khot benyakran mai yong lai do nak chu ka parti ngimpa syu benyapra nak am taus na marja khapra dengan ngong i tangwe kan bang nak rup kti nga yong tangwe yong petibor ai lap sai ngam ta arja khapra yele ma pe khat khanda se shimte no ar pulai nga syam ba kata kti ka chu i kan sa urlang mata na khat khanda ngla jo pa ar pulai sa long ai mali kata kadi kecing terpu kebangayon ang niu rumba wala dongdon su asla pertairu ya kekentien ke pamai kran ya kani nglaju kran ya kilida tanga banong bangan kan mau kentien ke bai ba fong yo nga but ay nga khatra kan dele las seshim dele ma pi khat khandai seshim ti no pi how ar pulai next kam ba kata kecing kran ri kan sor long mata how is na marga pulai nimpo andre kay ke bang niu rumba wala trei ka sno molai nga trei lai iru hagiti ipor Shawi lenda nang nikslapatay lai i jngay kata ba ila ban i hanga bangang sa simti ha kachaka jung i banlong kum emily haunus na marjar pulai tetang ni kentian makandia kublay subon nam ta kadik por bangets kem ba founder strong ji nilai pliu jung mut adu lai sien sau sien bat banwan ra ya ka bangin ai ya ka jinge trelang ba tibor potau ba injob bakani election ka pemerintah ku hai parti na kaliang jong nga num la mat kran slam rei nga pen pa yo pi ba ni don kam yo nong mi khmat uban don ha ka snong maulai uban sa ha ka snong maulai uban kit ban ba ka snong maulai ni don kam ni ta nong mi khmat om dei ki nong mi khmat ki man shong sabar nong ka maulai na mar ka snong maulai ki ka snong ka bala he ni don kam ya ka jinglong singan ha ka snong le jong banya trelang bat lada ki pai ba ki don kan no ka jing e ru ilong ibala kloi indon ka men sim jong ka jing sngourit indon ka men sim jong ka jing e yo pai ba na maru pai ba ude ka yit khmi ye ki nong mi khba ka yit khmi ka jing don kam ka babun ki kam pen roi ki babun ka emily scheme ka diga ba he apa yang jor hapor bidan ni ba found strong kaji ke MLS scheme I pendap kumno ban penbiang yaki nong song sno ki development I wanra te kumta nakaliang jong ngahi nga kerpat I ba tebor potau balada pijop pinlong ke jingker khu ka ba kram na bentar snong maulai ki kampen roi ki babon ba pidiven le bat ngadang yamir jingbot bi ngam ka don ko ke snong ru ka ba ong nginum tre bali tebut ngong ngay thu hai ngong pe ka don ka takasno yung em tongin si tre lang kong I ban penbet penbiang ya ka snong maulai bro khoi ti nakaliang ka jong ngahi nga ai man si me I ba ka jing tre sitom ka jong hi inlong kum ba found strong ka ji inlong kum ba found strong ka ji inum yo siliang khmat inum kwa ba kinong mi khmat kinlong ki ba yo siliang khmat ni kwa kinong mi khmat makin don ka jing ye I yo pai lang
kindan ke jing e yo pai ba kham ta mi ki long kemi ki beran pedeng ki jing e ki babun ngam simdan chu pa jong ka yin ngala long pa ka chu ko por ka kemi ka chu ko por kum ta nga su thu kham ha le don run kat lang bat i ngai trei lang bat i tin nakaliang ka jong ngahi na kirpa i ba ti bor pathaw ba phin long ubriu ba yaisha ubriu ba ngure ubriu ba ngap lami ki dok ki sok ya ka imlang salang kenang ba ka snong maulai bro koi kan kiu seprang ba ki development ki kampen roi rukin bun ngada kesngo kemen ru ba ki buat ye ki nuksa ki jongi ye ki kampen roi ki basa ki jongi ban wandra biang ba ngada sungu kemen adu kata-kata ba ki dan na pedeng ki nong kersan ki boong kong ie ngi sungu dei ban ajing kersan ni ba te bor patha nama di buat ye ki nuksa jing ba found strong gaji ngong kata ga biang tam kata ga biang tam mar ke snong mulai ke ga he te kum ta ngi don kam ken ki nong mi khmak be ki long kit nong ba bat ki long ki ba yaisha ka yeng ke jong ki ka long kum ka yeng jong pai ba kata ga de ka kam jong ki nong mi khmak te la ka leng ka jong ngani na ai kuble pi baro ki bawan ka ni ka por ngam chimla ban ai de ki notice ngam chimla ban le kum nong ye tre rung kat ba ki ni ki rong ba ki long kemi habang khat hayin re da ka jing isne ke jong pi da ka jing ngap ka jong pi ya ka e ka ba manga phun ngong le sitom se pen poi khnang wan khnang ngong tongin khat chapok ka hol mangin ya sung tan lang yong em ka yeng ka jong pi kong e ka ka yeng ka bang rung ni mi kum ta ngin mi na kani ka yeng ba ngin ai ka jing kersyani ba te bor pathaw khnang min job ani ka election ka ban pa kum le sibun ke pi ba ha Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkela